Ai ngộ yo trai Jisu hai ga por Jisien ya ga jing penyo ga jing blay ya ga por ga ba kordor bangan walam shipi ya ka ktien ka baem ga jing trai. Ko mga yu ong ifi na ka por shi ka por de tang ga ga ktien ga jing blay ka ba pen kelayo brio ya ga brio. Sibun ki kot kila ban ai jing tip kila ban peni ifi ki lenti. Hari kita mla le hari kan ong ifi de tang ga ktien ga jing blay ka ba pen kela bat thau dur yo ubrio la ne ga brio. Ki koblei sibon ye ki parlok ha gane go por hangno pidan ban pek ban sngap ye gane ga ktien go jungu blei un kar khu ye phi gane ga ktien ga long ga ktien jaga jing ai men siem ye phi vei pe wei ki kon ki jungu blei hangno hono pidan ba pipek ye gane go program jaga ktien ga jungu blei la pipek ya ka marus bangin cipelak ya ka la ne hadin chi kentar chi singi ar singi steur teo chi banai ma chi snem ar snem ro ngarati kena Ketika ktien ga jong blay kan long ga jingker ku bat kan ai men siem sibon ya ga jing em ga jong pi. Ketika ku bor ga keren ban ai men siem ya kitu ki badon ha ka jing tuk ga jing kerdu ha ka jing em ga jong ki la ka long ha ka met lan ka men siem la ka long ha ka nu ga jing ye kendu ga jing ye sem ga jong pi. Kendiat nga kwa ban walam ye fi ga ga ktien jong ka jingker ku ka ktien jaga jing ai men siem. Nga kwa man pen itang ye ka wei ka brio ka bulan ga Bible ka baya kendu ye ga jing ga jing em ga jongka kani ga brio ka don yo wei kun jongka yusi di kun ma marwei jongka ngi da pet na ga ktien ga jong trai na ka kitab ka baning kong jo ki siem ka lanong ga ba khat nyo ga de khot ka ba pra ter ga ni ktien ki badon hang ni ki ktien ki badon jingmot palat ka ktien ka ba ai men siem sibon ye ga jing ga jongpi Kali ke hedeng ke batong te u Elijah bat ka riu kente. U Elijah u day u prophet lani u breu bala pensle jong u ble. U le Shimon ki kamba haga jing em ke jong u haga ministry ke jong u. Bat mau ble u la del Shimon ki ke ba krau haga jing em ke jong u. U ne u Elijah u day u breu bala pensle jong u trai. Bat ke ne ke riu kente ke badon ha Israel haga de gopar. Kabadon uwei ukun jangka. Hakan ko por jangka ne ka riu kan te ka ne ka por jangka nem sniu ka bakurang. Namar baka pop jang ki Israel ka pop ka e ka bang lu siem ha ka por jang siem Ahab. Kani ka ja ha ka por ka jang siem Ahab. Uni siem Ahab u shangka u ya poi kha bat kani ka gentil ka balong ka dong mane beli tau kata ka dong ka Jezebel. Bat ula walam ke jing ijli ke bakrau ha hagarui Israel hagar go pop hagar tu go par ula penlongi ki kun Israel ban mane beli tau u blay u isi hai ki mane beli tau u blay u jealous but u bishni bha phida mane ye ki wei nalor u blay hagar tu go par ke ek baja ka Bible ka jing le ka jong siem Ahab kala walam ke jing tim ke bakrau ha Israel ki pan ba ki brio ke besong haga ne karui kilamat jing kilamat jing jenjar de ule usiem walam ye de jing tem ke bakrau namar balik ula penbor ula penla penlong ki bri ban mane beli tau ula te ki duan ula te ki kot ki bejrong ong ke Bible ula pensniu yo patlang Israel ka julong shisha komni ting ki bahalongor kile boman kile butlop ki penjot ye ki wei Kwa pen ifi ke ktien ke jong trai ke por. Kani ke jingle aja no musim ke la penjot. Bat kani ke ru Israel menta u bleng u la bitar bat u klem ai slap su kadon kata kan nem sniu ke bakrau. Adam dan slap hagi taki lais nem riu banai. Kemut lais nem siteng. Adam dan omjer, adam dan slap berbalai bleu la bitar. Ye ke breu ke mane blei tau. Bat ka Bible ki tu ba ki breu ke em ga de por ki la janjar hatu kata-kata ki la sosat ba damar balai haba thong jing thong ro mlong ki khnyang ki wan ki bamdu ke dam sei so sei pai ha ki de ki lais nem riu banai ko Bible ki la sham janjar ki breu kata ke jing janjar ke de ki breu ka la long hadu seba palat hadu kata-kata tang bandi ye ko om ro kinamyo ki le yuat ye ko om Jangai de ki kilometer ban syam ya ke durio yel ni ko ki ha ki wa do ki berit ki la rangat lut
ki hak ban lej mi ki durio ke bahe kala penjenjar bhang gi brio bat ka Bible ke YouTube yang ni uni u prophet Elisha hak do pon ulamat simon gi jing ma uru ka Bible ke YouTube yang ni u play u ong yo no Elijah ki men lej hak de snong sarepet ka badai has Sidon kemudian ke wei ke brio hang ta kan sa ye me kan sa ai bam ye me hak jing shisha kata ka brio kata ka longkini kemudian wei kun ro kamat jing hak jing em juga sepang ka bam kedi namar la duna ba baro ka wei keri la duna bam ba bat bau blay u ong yo une u Elijah bau dei ban lech saka daga snong bat bau blay un yo le hangta daga de ka longkimi bat uni Elijah u ko ngo e ga ktien ga jengu blay pi ga jing ko ngo ka walam ga jingkar ku ga bakrao ude umri un jong blay ko ngo e ga ktien ga jengu blay u lech saka daga snong bat ya kendu tik ya ga de ka longkimi kani ka longkimi ka don yo wei kun ka long e pi do baslang kani ka longkimi ha ka ka pong kadang don sha road jo kata kanong ba kadang tam ding bantang ban shet kpu yeledi ka shutam ki ding nang ne nang tai ki ding ki berit ke baria da ka jing do men siem da ka jing no men siem ko krau ringkat ukun jengka bahkan yo ban lek sliu ding hayeng bahkan yo ban shet khat do khat wai ya uta ujing bam bakadang don kadang sa satang hakata ka shisen bam une ujing bam bahkan sa shet makaro kadai udai ujing bam uba khat do khat wai ubala sa tendong bahkan yo shet kan ya bam bat utau kun hakata ka por uni ubri ujung blai uya kendu bat ka bat u ong ye ka kong to ai bam yang kani ka kong bam ba ngawan hang niru da ka jing no men siem da ka jing kutlat da ka jing do jing kerman ni wan ban tam ding thang ki ban khar ban tam ding nang ta ban yo ban shet jing shet bangin ya bam shisen bam khadu nang ta ngi saya yap no kani ka kong gom ni ngam don ukpu henry tangan puli ga de khot ga ba khat ar ga ongom ni ga krien ga jung turai Kati kalau ong kat ba iemu trai u blay jame ngam don uwe ukpu henry tang shikam upureu hakashang bat kendiat ke ompriang ha uklong bat hakmi ngan syukhar artli ki ding preu bangan yo lech sheyeng ban shet ya lede ba yo khon janga bangin ya bam yaka bat ngin yap no pi ka ne ka breu shisha ka lalong discourage shisha kong iwan nang ne ban khar ban tam ki ding ban sliu ding ban shet yo no kupu upureu satang sisen bam ngin ya bam hadin ka tangin saya yap no kamu ba ka lalong hopeless lan isu la shai bam no menta la shai lan isu saya yap no kong ne ka kong manga baru kun jangan saya yap no nambar non isu na isu ngin yo na isu mangin tit ngim non isu dalong zero kanega beriu kala long hopeless ngim non isu ngim non de wi pat ukpu tangu de upu re usikam bangin dia shet mentagamit bat ngin dia bam menta bat la shai ngi se yap komot bangim don isu tam nang tam don su ti ngim don bangin ayame ong kaneka kong yo ne we lija Elijah wong gom do nga ong yu pa to pentiu pen shet shwayanga ai mangan bam shwamanga hadin kata pasal bam ye ladi hari gane ka kong ngong pi ban yo khun ba marwe joka ka kham i yo briu jong blei banda dei ki wei ki long mela dei unong kwan men toy pet no na ka ying joka be no ya ma balei ha mangan nang yu thu e me bangim non i su menang kwan pan man hari gane ka kong ka kongo e ga de ka krien ngadong i pisa sisien ka jing kongo e ka sur jogi briu jong blei e ka krien ga jong blei ka walam jingker ku kadai ka kong ka klem tingka yu khun jongka ka ya penshet pentiu yo no briu jong blei yei tai jing bam shwa bakan bam yeladi shwa bakan ai ye ka basatam yo khun jongka ka ai show no briu jong blei ula bam kat mo unang bam unang bless unang kerku kat manang bam unang kerku bat ulah kedang hiding uno briu jong blei bat haka ba ulah kedang ustang ban bless ban kerku susu
Jaga ni kalong kami. Bat uang ni gikitin. Kong une up barang sa mata to bam ye pa bat yo kun jeng pa. Bat ute upureu sikam ubadan hakatuka tien ke jeng pa hakadu ukri ba pabu ma pa. Kadang ye pa un lut no tat hadu kata kasngi ke jeng wan I ke jeng utrai. Utu upureu ubadan hau to ukri ka ba palabu tingkai. Un lut tat hadu bahkan nika por ke jing wan I ke jong utrai ka jing wan I ka keren ni ke jing karku ke jong blei sisa ka daga kitien mo ong no briu jong blei ka daga kong ka shet ka tiu ha ka daga mit shet menta ya bam kadang menta shet la shai ya bam kadang la shai chuya bam continue ban ya bam shet sim tong si tong no tai ukri chaka tong si tong klem lut une haju haju e ga dau play karku naka jing bom don naka jing bom long naka jing tu jing kermen juga jing em play karku ya ka ita ipureo iba shikham naga kti ke jongka in sustain in ibor in penroy ya ka jing em bat ya ka yeng gesem ke jongka utau kun orang yap maka orang yap mabale ka ko ngo ya ka sur ke jong ubriu jong bale ki khun chom le ke ga bang kwa man ong ipi gani go por yo don na padang jibi pi don ni ga jing long pa pi snu no man sim do jing kana man ga jing pi pet ya ga bla ka sni rom long shu pi pet ya ga kaman ka ji rom long shu pi pet ya ga khayi pateng jibi rom long shu I ko mala do I ko mala kut lut sam ong snu ko man ong ko man ga kong ngin ya bam man ta ngin saya yap no ma bali la long hopeless don shu la kut no don shu ngan ong ngi hapdeng jong ke jingdo jingkerman jaga jingiem lada pinang ban yo sngo ye ke ktien jong blei pinang ban yo sngo pinang ban ko ngo ye ke ktien ke jong blei ha kata ka pol jaka nem sneu ka ba krau blei nuan jongo ye ke yeng ke sam nyupi blei nuan jongo ye ke jingiem ke jong pi bat kiti ki jingker khu ka ba pidon malu mala yo si pidon sa kniet ukba yo si pidon kniet ukau yo si pidon kniet ka pisa shabang ngan ong ye pila nang ban ko ngo pila nang ban buram ye ka ktien go jung blei la pila nang ban pai ban kala bamot ka to ka pisa habang kan lut utu khau lut utu kba lut na ka thiar ga jung pi on ne ba phiram yap thangan ki ba sakri utrai kedam yap thangan ngan ong ye pi ki kon ga jung blei ko ngo ye ka ktien ga blei sakri yo blei om dei ban artatin om dei ban ki jung mot wat nam perkat tang nama ta ka jing bahaladi kani ka kong ba kayo miracle kayo kamba namar balai ka perkat yo bre bu jong blei ngadong ngayu pi kata ka ktien ka bu ji suong to ai ti en sa ai kani ka de ka jing shisha kat ma pinang ai show blei pinang man jingger ku yeladi pi ai show blei len ai shi pi la pi ong ba tang ni hingam don shu tang ni ngan ai shu kom nu dan satang 10 hajar tisha bang kapisa ka bang adon satang 10 hajar dem don ni isu ngan lek kum nu badong ai no yo try hajar ni la benut don su dengan ong yo pi la pi benut pila nang do pila nang kerdo kat ba pinang ai pinyo e jing khia hai ha ka men siem ha ka yeng ke sem ha ka bla ke sngi kamai ke ji ke jung pi kani ka ka ktien ka jung trai ba ka bible ka quran ba ka hikayat ngi wat nam no men siem wat nam do men siem han no pi don pios go ne ka ktien ka jble ka kwa man ong ngi pi ko ngo ngi ka ktien ka jung ble ha ba u ble u sham subha yu pi en ker khu yu pi kat ba u ne u bre u jble u nang bam bat u nang ker khu ma bale u sham subha amen ha ba u sham subha on kerku yipi baraba ula kerku pila long kabala kerku kibala kerku haga jungim go jungpi ngarang biru jisin wadam pek ya katai ke jing wadam long no men siam ko balek kan ke kong tam ding khar ding nang ta ban le chat jing chat ring ngang yipi la da pio ngoi ke ktien ke jung balai ngat ke ktien ke jung balai pen yo I ki kamba ke jung utrai ki thier jung pi ki klam laduna namar balai kakti ke jong play ke don
kun ke jebeli shania apa shobeli wat num knyum yala ka jingiem kadang pi shania hau blame le ye ke jem go jung pi train kar khu pi hang no pi don dengan go par pi sha score dengan go ktien go jung blame plane kar khu ye ke jing go pi na ka par se go par haba pi pek pi sha score dengan ktien go jebeli plane ai bor ye ke jing go jung pi hang no pi don dengan go par kwa bangan dua pi dengan go par bo blame bless kar khu ye ke jing go jung pi Hallelujah, try nga duai nga digi kon jama play ke badon kam ya Jesu ya ga jingker ku jama go try la golong ya ka bam gedi ya ga try ke ta ya ka belai ke ski ka kamai ke ji ya ga jingker ku ya ka ying sam joki ka ba mi smar ka barung sepo ablay man dar ka lang marki ablay ha ba ge gi kon me ki wan man pai kmat me ha ba ki yo ngau ya ga tien ka ba em ka ba dan mor ge me ai ngo jitu ba mis ngau ya ga jing duai kertengu Jesu bana Nazareth nga duai nga pan bat nga ai ngo Amen, amen. Plain kar khu ye phi hang no bi dan phi sa score ye ga ne ga ktien ye plain kar khu ye phi share lang ai lang sikwe ye ga ne ga ktien ga jong blay ba kiwe ro ken yo jing kar khu ko ba ma phi phi mat plain kar khu nge se syam pat ko pat ka video ko blay shibon amen.